Tang supaya ka ayom slap malaka senem kinong song jong ki katuk ani tili kisnong ki bahak ni nganong ba selong kilai kendu jing na ka Jingshlei kam tam ka snong Pynthorumkhrah bat kibe kum ta ban wa di kilat lenti kum nu ban yada na ka Jingshlei ka kenhun ju kinong elam snong kala lek bani kendu Myntri Sorkar jong kan ke jela bani mirjungmut halor kan ka phang ha ka arp kundai trek benai jelio balala menta kesenam ahrajar arpau hapo ka jingelam jong MDC jong ka maukar Pynthorumkhrah constituency uba pensingan Syiem rengkat kinong senchar snong jong snong Pynthorumkhrah kilale Ïakynduh Myntri Sorkar kene jela Meghalaya uba kemi ketenat water resources uba brolding nong sit bani keren bani merjingmut halor ka jingjor palat ka Jingshlei hakathan Pynthorumkhrah tang shuwan ka ayom slap kumju akasnong langkerding bat nong mensong kani ke jinglit pensengau kani ke kenhun syakibor Sorkar halor ke jingnya juki patba kadai namar tang syujur uslap upatang khatsan hadu arpo minit ru ke Jingshlei kala jabet ya kini kisnong ha ka baki patba nong sok snong ki haban mit na laki yeng wala kadai ha kapor men mit ru tang ban lat na ke jingja masngusi kumta kani ke sini kani ke kenhun kala kentu yu ba brolding nong siet ban bot dien ne ke skim jong ketenat water resources ke belatep kum ka Pynthorumkhrah flood control protection project Nreikat kum kejing itu Myntri Sorkar, kajing Shimpor ban penterika mengenai projek kadai namar badan kam kajaka kebahe. Kajing don kam ke bekerki jongi ke long, kidon kinala ki bak hamrit midang kam ban penhe kinala. Kidon ki jaka ki bom don kanala ke biang hap ai kanala ke biang. Kidon ki jengka haka jaka ban don ke kolbat kidon kam ke jingking. Ki bakum kita. Barkum juru kajing edai bat kita ki bahap kendeu batwa kendeu kasal kumsel kala di ban lek ban kam. Kita ki long ki very important ki bagi ban lek. Te kajing snow jongi kajing kan bat di minister kalau bayin ai jing mut no yung chairman bon convince no wood ya kanika river rejuvenation committee ke badan jede kanika flood control kenang ba nagleng ki department bapar kini ban ai ka suggestion committee kenang ba ki department bapar kin ai la ka jong ka suggestion bar kanong holistic in approach kenang ba kabenta ka bari ban lek ka prudi kabenta bari ban lek ka forest ka lek ka forest kenang ba kan ya kan Jingshlei ka to ka than Pynthorumkhrah langkerding ka jungi kontrop inong mensong langkerding mingi ka snong halumsia ka snong Pynthor war ka snong gofling ru war ka tiga dem senyong ru na thai don kampa tinga ong yung minister haji shala da ni prioritize yaki issue haslong ngathai wa Pynthorumkhrah is the topmost priority. Tingin ang balakum dukum kan komiti kan Shimkhia. Bar isu tu pada kali juga insa court ïaka insa ong chairman ban court komiti kenang bakin discuss halo kini issues.